Haga porsi tengski jong ka arpu pratrik ulber arja arpusan ujumai uba kajing klan jong kalakot nyo pon nyo magnitude ula pen kelon yak Ïing kisam haki benta pedang jong kari Myanmar bat wanra kajing teng kali ka bejur hanong ba nepi dua bat kani kajing knyu kalakta lang watcheri India China bat Thailand. Kajaga pasdang udi ujumai kadai na kajing jeliu ka ba 10 kilometer ham mandale kanong ba ka ba wan baar haga jinghe hari Myanmar ka badan palat 1 million ngut kibriu. Hapoh khatar Minit sakawai ke jing knyuk Jumai kalawan biang ha ke jing klan ke bah 1.0 magnitude bat penjulor susu ia ke bala penjulor dau Jumai ubalawan ningkong. Kat kum ki khubor ki bakam hadien laong ba kumba palat arpo ngut ki beri kala yap ha kawai ke hospital ke bahe hanong ba nepi dua. Hari Thailand ke jing knyuk kala pen Khyllem ia ke building ke ba laipo mala ke badang tei bat palat prapo ngut kila sakut. Laong bah Thailand kandai po ngut ki beri kila jar ngai bat lai ngut kila yam. Naga jing knyuk Jumai ke baning kong layo sngow ke jing ki ha Kolkata bat Imphal ki khubor ki thu bakam dan kanu ke jing ja ke basnosi bat ha Imphal Manipur kala dan ke jing tieng ki nongsong snong ha Thangal Bazar ha ke badon bun teli ki building bun mala ke jing kta Jumai kala poiru shari China ha ki benda ke Yunnan kat kum ke earthquake agency na Beijing. Uniu Jumai ba knyuk ningkong ulawan ra ke jing julor ke bajubor bha ya ki jing tei babon mala bat bun ngot ki beri kila yap ya ke bala penti kena ha Myanmar. Salai ngot kila yap hadien ke jing tua jong jaka mani blai nang ta ke jing kieng bapau nam ha Mandale avaru kala tua bat hap sha Ke sarkar sipai ha ka ningari kala pen banai ke jing don kam kerki ha ki hinriu tli ki than ke Sangain Mandale Bago Magwe Shan state bat ke nong ba ni pi dua. Kikin hon ai jing rap kila wat iki beri hakeleng ki jaka ke bla sakta hau new Jumai bar ki bor sarkar kila kerpat ru ya ki ri ke partai bekin ai lam ya ki jing rap umentri rang ba adu keri India u Narendra Modi ula pen pau ke jing sokhia lor kini ke jing penjulor Jumai ha Myanmar bat Thailand bat ong ba keri India kala long ke bakre ban ai ya barok ke jing rap syakini ki artli ki ri. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya